Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Yang subai pi baro asya kapati CCTV rengkat bat kimat mentakajan met ka Tarik Risaw arjar arpsan. Ini sedang syuada kimat Khubor na ke Jylla. Ka Sarkar Jylla lembaga Drug Reduction, Elimination and Action Mission kalapan khamti hakatanat social welfare bat hakatanat ka koit ka khia jong ka Jylla banbu yaki detox center bat yaki de-addiction center hagi district repair kat kum ka jing I don kam na ka bentapan ajing sumar yaki brio ki bala im kerni haga jing di drug. Ka Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit kala dawaya ka Sarkar Jylla ban ailat ikisamla puli graduate ki badang up ya ki result final year ba kin yakun ya ka preliminary stage jonga examine Meghalaya Civil Services but ka Meghalaya Police Service bala jupunlong da ka Meghalaya Public Service Commission. Unong aitin jongga BJP uba M Karkrang ulaya tu baka parti kala paru da ka dorkas yo menteri rang ba ka Jylla u Konrad K Sangma. U Senior Superintendent of Police jongga Ribhoi District u VS Rathor daladihi ulami isya surok bantalasi kendit yaki kali kibayai lengbak surok ba National Highway hasor nongpo kenang banlap yaki nongnya kali kiba penkeng ain bat kamtam yaki nongnya kali kiba dikiat hakapor badangnya ya kali namar ba kabu jingma ya kalet kawan jongki nonglet jinglet hakapor bagi pulet gidang khenra surak ba ban bat ya ki kali ki bapen khen ya ki gendon ain u Dr. Mukul Sangma ula sange ya ka kali jong u ban yaro ya kani ke jingle jong ki pulet bat ula keliru ya ke jingja ka balaja ka sni ublei ha ka ba arngut kinongnya kali sarkar ba na rilom garo kila yap ha ka jing ja accident ha ka shnong saw nong kharai bat ula keli balai ba ya u ba man saw la haban penkit chadu shalong. Hadin ke jingya selok bat ka Director General of Police ka Jylla ka kong ai nong rang u menteri rang ba ka Jylla Konrad K Sangma ulaya tu bala bethai ya ki pulet nang ni shakmat bakin perlong ya jing talasi kha bat ban pendai ru ya ki CCTV kamera bat nalor kata ban labatharu ya ka tanat pulet ban perlong ya ka jing khanra kendit ya ki jaka ki bala benanam kum ki krem khai truck. Kinong yalam shnong bat ki try shnong gilapan pau bakim dan kano ke jing persya bat ki kloy ban pediang nak benta ka roy ka par jong ka Jylla ban snapen he ya ka Shillong Airport ha ka shnong Ribhoi District kani kalong ha ka jing pen sngo pat ba kabala penlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board da ka ba kilapan pau ya ka jing angnot ba ka Airports Authority of India kan aikam aijam ya ki samla try shnong pat ki samla try Jylla khamtam hakani ka juk kurduk kam daki hajar ngut kiriunget ke balang Catholic na rilom khasi ba jaintia kila tuj sya ka jing lek on tap don buram ya ka met badangsa jong u Reverend Father Hilarious Lamari hinin kasngi Lapenlong ya ka mas pakut haplau jong ka ying mani Saint Teresa Cathedral Parish Jowai bala penbenta do Bishop ka Jylliniam Jowai Most Reverend Ferdinand Tekarer bat u Bishop ka Jylliniam Nongstoin Most Reverend Wilbert Marwin lapen buat pat sai ka jing ai khublai khaddo na ki bor penia jong ka Jylliniam Jowai u menteri katanat sarkar pedeng u Kiran Rijiju ulapan pau ka jing sngo bitari ya ka jing sya kren ben bat ka jing sya ken nong China ka nong Meghalaya ha Delhi Rijiju la kentu ya kane ka nong Meghalaya baka dai ban ujor sya ki pulit jong ka North East Cell jong ka Delhi Police persya ya kita ki brio ula kenturu banang ne shakmat lada don ki ba kren ben ya ki nong shong shnong ka than stay lamingi ki dai ban shandor ya kita ki brio bat ki dai ban pentip sya ki pulit jong ka North East Cell namar baka sarkar kala thau kerpang khnang ya kane ka tanat pulit bagian pet baki brio ka North East kim dai ban sya le tomen sya kren ben bat sya le ben haba ki don ha Delhi ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad Meghalaya kalakam baki don omduna ya ka arhado 9% ki kintay traishnong ki bala syapan kelas ya kaniam Islam lengba ka shongkha shongman bat ki mender nari Bangladesh lengba ka love jihad
Ya kani lapan pau do State Secretary Keseng u tengku marak Hasilong Press Club. Umarak loong bawat la Keseng kalapan sengau syagi bor badai pek. Nrai hadu menta kam sim ladon setia kano ke jingsim kia nakaleng sorkar kamtam hagi bentari thor jongga West Garo Hills kumha Phulbari Rajabala bat Mahendraganj bat Halat Rambai West Jentia Hills. Ki pulit ke jawai kila lap ya ka wei ka met jong khna school uba la khan news nem karta uba dang puli ha class 9 na ka wei ka yeng hajan ka khrdap jong jawai polytechnic ka badon ha khle rumpum lat thalabo ki pulit kila suba ba ka jingyap jong ni khna school kala bandai na ka jing dekhat hi yala ka jong ka jing namar ba ki dak shen ki pawo ni khna school ulahap na ka mala ka ba najrong jong ka yeng sau mala bat lapru ya ki tiar kitar jong u nangta ka senjuk kinongson shar shnong warsan lengdo area da ka jing sngu khiai ka jing sha e pen yang ka sarkar Jylla kila late ban pen sngo how deputy commissioner jongga southwest Khasi Hills district da ka jing kerpat ba un pen sngo lem ya ka jing jong ki pat ba ka thain namar ka jing bom don ki surok yat kali ki ba byang ki ba dai ban pen ya so ya ki shnong ba pher kat hadu ba kala pen sertok ya ki pat ba ka shnong nong tenger nong nyang maujai nong umer punskei bat ki wei shnong hamar bamarjan New Trap National Youth Front Southwest Khasi Hills District Unit rengkat ke jing trailang bat ke sengkme kan penlong ya ke jing mare marathon haka arpuai tarik Risaw arjar arpsan kum shibenta ke jing rakhi ya ke lengko ke balai penyus nem jong u Wycliffe's aim bat ban rakhi ru ya ke jing ya lenti ke balai post nem jong ke seng kaseng kala pentip ru bahkan saai daki kusnam ya ginong job haka kerdan banengkong baar bat balai mentapat nginiak mi ia kimat Khubor nakari. Karai jongka All India Majlis Ittihadul Muslimin. Kabangi tip lengkot kum ka Aimim. Bani akun sautali ki seat haka than Methil Lanchal jongka Bihar kala yo ya ke jingsyak kan tho na ginong yalam ka seng Congress ki balamaham ya ginong tap vote Muslim bakim dei ban phia ya ki vote jongki. U Asauddin OYC ulapan bena ya kata kesinjam nomor baka Aimim kadang wat ban penyar syabar jongka simachal kabaka Kongres kala penrit ya kani nomor lajan ke election kaban long haka henriu bat khatwei tarik unaiwi Menteri Rang Bado Narendra Modi ulayaro ya kejing job jongka India haka ba penek pensa ya kimrat kimreng hakini ki post nam baladem da kaba khot ya ki kum ki nuksa ka Pyrthei ulapan pau ya jing temu kum ka project tiger ka project cheetah bat ka project dolphin da ka ba kedau ya ka jing kiu ka ba lipo percent ha ka jing bon ki kla bat ka jing long nong yalam jong India ha ka ba penek pensa ya ki jaj maran ka Supreme Court kan syong bishar ya ka jing dawa jong udahav takari ha ka khat artarik unailur ban yakun ya ka rai jong ka election commission ban ai ya ka kerteng chief sena bat ka sharp bow and arrow sya ka seng Eknath Shin u Kapil Sibal ulapan jing bishar kerki namar ba ka jing tap vote ha Maharashtra kala jan kat ba ka yeng ka syari kala kedauru ba ka jing kerpat ka ba yadai bat ka jing do MLA kalak bandon kam ya ke jing menjur jong u CJI nak benta ke jing bishar lang ka Thong Bram Bijaya Shanti Devi na Manipur kalapan kelai ke jing jong ka yaki sentiu lotus syakakam sana jing sana tambal ke job da ke shna ksai na kitenat sentiu lotus bat pen khambor yaki riu kentai Nado pala ai jing ro do Menteri Rang Bado Narendra Modi lengba ka man ki bat ka kam jong ka menta kala ai kam ya ki phongut ki kintai bat kala yo jing itu na ka Pyrthei na ka benta ka but thmai ka ba ai jing mentoi ki pulet ke Chennai kin bu kumba lai spa tali ki CCTV ki bapenon kam da ka AI ha shilenter ka Marina Beach ban penjur ya ka jing pahara ban pek ngor ya pat ba bat ban yada naki kam runa ruser. Kani kan lakban itu ya ke Durkman ki jingmana biang por
bat ka jing yesno lang bat ka jaka penya jongonong ba ban penti kena ya ka jing pek ngor ka ba arpusau kunta bat ka jing bu khop ya ki data kaseng BJP ha Kerala hapok ka jing yalam jong Rajiv Chandrasekhar kala penlong ya ka jing yakhi syabar ka yeng sa jong menteri rang ba ka Jylla bandawa ya ka jingkit kli halor ka jing keno ba don ka jing bam sap bat ka jing penyai bakla ya ka temple Sabarami Mala kaseng kala dawa ya ke jing resign ke jing jurip bat tokit halor ke kam temple bat ke jing percaya ke bakam ha ke jing trekam jong ka Travancore Dewas Wom Board Katanat Telangana Drugs Control Administration kala penmi ya ke jing maham sange pendon kam na benta arteli gidawai jerho ka Relife bat ka Respi Fresh TR balalap bala klep pensniu daga bi diethylene glycol ki he sarkar kila kentui ki paj ba bakin sange nok mardor ban pendon kam yakini gidawai bat ban pentip syaki borsen syar shnong khanang ban yada na jingma haka ko kya kini pat kilong ki Khubor na kiri ke Pyrthei ka jing kerdo kam ha Philippines kala her syaka lai point khandai percent hau nailor na ka sun point lai percent hau naitung hakaba r point not lai million ngut ki brio kila sa klam kam klam jam ongka Philippine Statistics Authority haga jokopor ka dor ka mor kala kiu khendiat syaka iwei point hinyo percent hau benai nailar namar ka jing kiu dor jong ka baikali bat ki marba kasurok ba jong ka South Korea kila mat ya ka jing theng kali ka bajur bha ka sni ka ban riu jong ka shuti chu sok bala penjalan hakaba lakmi lenti palat san point saw million ki kali kinyai ha barok ko kari kasimpor haduk kumbah nyu kenta ya ki nonglek tamasa ki balik pai shaliyeng na Seoul Shabusan ki pulet jong ka Sydney ki lalap no ya ka jing tmu penyap briu ka bala keno da ka ba kem ya laingut ki briu ki badon ha karta ka ba khat pra khat khandai bat arpun riu snem ha Revesby ki officer ki la kurup ya ki suloi ki klong penyang bat ki mas da ka ba pengat ya ki subadon kti ha ka jing so buit penyap briu bat ka jing don kti ha ka kenhon runar ki borsen syar jong ka Myanmar ki layo kurup palat lai point sau ton udrok methamphetamine bat r point iwe ton udrok ketamine ha yangon hagaba ki la kem ya riungut ki suba don jingedei bat ka kenhon kai drop ka ba he ki jing khanra ba khambnia ha ka Jylla shan ki la lap arspa hinyo kilogram udrok meth ha ka bala kem sakat to ganingot ki bala suba kat ba ka jing yakhun persya yo drug ha barok ko kari kadang ya chakman ka Sri Lanka kalapun bena ba barok ki district hakari ki don jingma na ka jingpang African swine fever bat baleng ba ki kendon yada ki batmai lakhen ba ki sniang ki la ban kem ki jingpang ka gazet balai benai kala patha banadu ka lai Tarik Risaw arjar arpsan lakhang ya ka jing sho do sniang ka jing shalan bat ka jing die ya barok ki jaj do sniang klem ki jing bet bala penmi dak sarkar ka eryong typhoon matmo kalawan ra ka jing shlei ka bashir khai ha Vietnam ha ka ba prangut ki breu ki la do e la ka jing em bat sangut ki la mansaw khat san hajar teli gi yeng ki la syak tap bat ki jakarep ki bahe bayar kila julor ki bor penya kila ajing rap kerki namar baga eryong kala theru ya ka thain chathi jong China shua bakan kham tlot no khandia ka California hari Amerika kala pen bena paj ba ya ka Diwali kum ka sngi shuti ha barok ko ke Jylla bat kani ka de ke Jylla ka balai ha United States ka babut ya ka Pennsylvania bat Connecticut ban pen bena kum ni ki kenhon bat ki he sarkar jong ki nong India America ki la priang sngubha ya kani kum ka sin jam sha ka jing penrung lang bat ka jing itho ya ka jing pher jong ka culture itu kilong kimat ko blay You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable.
your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.